trong ca trình yên và lấy kim giúp yêu sâu mà ta đi đón yêu Jesus Christ một đêm mau chỉ cha một biết đi qua cha nhà hà ai thì là trình yên red paroti chính sky để hát trình yêu quá Ginung semua tinggal kali, ginung semua tinggal kali, lakali pasya nila itri, bukul pintu yakin was no shakti, puji sumis no hunong yang berjam kasur kita kebangi yang hati kita kejongi. Yang lagi suatu, uji suatu. Jesus Hadali, ya nungan syati, Jesus Hadali, ya nungan kau. Bagaimana soal orang Jesus Hadali, Jesus Hadali, ya nungan syati. Nadu basdamnya kabalang coba boleh. Laisnanya ka daga jinya apa kejumpa dia. Laisnanya ka bagi lamput akan menghalang kabal lahakadi. Ia bermain kejamin kau jiwa kau balang boleh. Bala tiada utrai. Ia berikan kapat ini dalam bala. Dia kelong kami kelong paru. Ai meksen di perasaan lah. Daga bang ia meniang lah. Angkat bagi jingsing sama ia bermain. Yang kejamin balang boleh. Bala tiada utrai. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
sutra nông rừng mas khen gạt đi đủ lệ kaya yang khen hati đủ lệ bentang yang teri bentang yang teri hajing long kawe hika hajing syapi ple wan lagi waktu jing hikai bakla ya le haka jing shisha sen bentang yang teri bentang yang teri hajing long kawe hika hajing syapi ple Walagi waktu jing hikai bakla Yai ne harga jing shisha Balang ublei Balang tidak utrai Ya kalatei Huji supre sutrai Nongrin pasken Gati ublei Kaya yesken Balong jom mulai Balang jom mulai syarai baduai Hadu kajing wanu prai Un saya lam syakari bapernai Bansyong lem badu Kemuai Yo station balang jom mulai Balang jom mulai syarai baduai Hadu kajing wanu prai Un saya lam syakari bapernai Bansyong lem badu kemuai Balang mulai Balang mulai Balang tidak utrai Ya kalatei Uji supre sutrai Balang mulai Balang tidak utrai Ya kalatei Uji supre sutrai Nungrin basken Hati mulai Kaya yesken Hati mulai Melong ubakrau try melong jingai a jong me ka shem yanga kumbang along try me khot it yanga kani kadi ka jing rai ka bangi dang step rai mentan but ka long shisha ka jing khu namata jongi baro apdiang sobai pi sa sien pat shakani ka youth sunday ka balapan bet da ka jing seng samla kari meglia bat asam but ka team mentau snem ka long ki samla pedeng ki eryong ka jing im Lash pen shong nong rim no Matthias kalonong ba pra du khat ba ar sao du ar hun riu bat ka sab team kalong kmet sha u jisu ro pen shong nong rim no sam ka bashis ba ar huwei kalonong baning kong bat ka ba ar bat kum juru yaine hau jisu no Matthias kalonong ka ba ar sao ka du khat ka ba khat lai apdiang subhai phi baro shakani ka jinge seng nadu I pastor in charge kirang ba balang baro kilong kemi ki parakna na kijing sengkna na Sunday school ki noi kai Sunday school baro ki badan benta kan ka step nadu ki traffic committee ki ushers ki praise and worship committee na taki choir baro kat ki badan lang kan ka step na sngo bhaban priang kerpang ru na ka benta ki parlok jungi ki badai na ki wei pat ki ken hon balang ki bayo ba don ringkat bat ngi kan ka step Kajing don jong pi bat ngi kan ka step kalong kajing kerku bat kum chingan yangi ban chakri lang yo try ha kan ka step ngi sungu shibon e yo blay ba upli bat kan ka lat ha kan ka step kabalong man la ka step ngasngo ba ka de ka sngi ka batmai na mata jongi wei pe wei ban nga ngai bakbaro ka de kajing kerku ka jong blay te tong ngi chakri lang yo try ni ka step ha ka bang yeng lang ngi rwai kajing rwai ka balai spa san phupra Kajirwai ka balai spa san pupra ka baong don jinkmen haba shakri yau kunrat nganyai ruai ya ka burom bang shem
Nadu bangala bread shitali how try. Aga jinkmen bakraw shisha ngala shem. Jisu long jingim bat jinkmen jonga. Jisu kaspa bam jukut jonga. Burom yu blay na marka jingit. Jingsup pala nu blay kayay tu shisha. Bat ngin yo sngo ban puli ka ktien ka jong play pedeng jongi. Na ide grisha lingkhoy bat hakajuk apor in yo ban duai ban pen kentang ya por ka brang sa baro. Don jingmen habasha kriya lukera ngan yai waya kapurang bangashe nadu bangala brechi terlihat uprai aga jingmen bakau shisha Long ching in ba ching men jong a Jesus pa won't you go jong a urom you play namarka ching in Jesus pelanu play kaya tu shisha Kodor bakaduriau lapit terwajibkan syukur berdeh Anwai haleluya ngadong sabah kapau Jesu inya nangalong kuble Long ching in la ching men jong a Jesus kaspa bom chu ku jong a urom you play namarka ching in Jesus pelanu play kaya tu shisha Kaburong kapretei matching stajoka Kinsa flor batin duka lakara Nalayo kaburong bande Dan Jesu hilong baroji Long ching in la ching men jong a Jesus kaspa bom chu ku jong a urom you play namarka ching in Jesus pelanu play kaya tu shisha Hashua bang niyo pindam ke jing dawai niyo ban puli na kitien ke jong play na ke kitab Matius ke lenong ke bapra ke khot ke ba arpsal bat ke ba arpun haduk ke ba arpun rio kintien ke ba ongkum ni hakmi ru ke jingki phalo ke ba kraw kalami ha ke duriang kat bantelap ya kata ke ling da ke jing at pelung henry ulayo thia ti habagi senran jong u kila yawan ha u kila kersiu ya u Kia ong kukenra tupin emingi ngin sayam ute lo ong haki balay ba pilong ki ba shepting pi ki ba rit jinget enda kumta ulakhi ulas neng ya kale ba ke duriau ru ti kalalong ka ba jai ngyo ban puleru naki sam chis pa arpue khot ka ba ningkong bat ka ba ar ki kintien ki ba ong kum dia ngan kmi ialah ki khmat shikilum nang no kan wan ka jingirap jonga ka wan utrai bala thau ya ka beneng bat ya ka khendo bat kumjo
Syaki Hebrew Kalenong kabakat ar, kadukot kabaningkong bat kabaar. Na bakumta mangiru habalake tawyar yangi, daulo kisakhi katni, tungin bread no ya kajing pinwet baro, bat ikata kapop kabashat sno hangi, bat tungin ya pet da kajing ya sha, ya kajing ya pet tong, ya kabalabo hakmat jangi, da kabakmi syau jisu, unong penlong, bo unong penjana ya kajing ya jongi, uban namar kata kajing kemen, ya kabalabo hakmat jongu, ula sha ya kading pna, uda iben ya kajing leran, bat ula syong hakakti kamon kaket ublay. Tuin ya un pendam kajing duai. Ko pa pe nya ai ngoi me ko pa kini ka por ka bakar pang ko pa me le lam ngi hani ki yeng ka bakantang ka jong me ko pa bingi ban ngi ban ruai ban duai min shakri ka teng bakhut ka jong me ko pa bat kham tam ngi om sngat ka khubon ka tin ka jong me nya ai ngoi me ko pa kini sni ka bakar pang nam ta ki samla ko pa ka yut sunday ko pa nya ai ngoi me ko pa me la lam kat ni ko pa ka jing seng samla ko pa ngi duai ko pa men yo ban nang ye kir khu ka jing seng samla ko pa be kinang long ka jing kir khu be kinang la ban kring shibun ki min sim bakodo ko pa ki am pai shame bat kham tam ko pa kin yo nang kin dang yo ban sei ye ki min sim bakodor ki bin yo ban priang ya ka gospel ka jong me ko pa ban ni duai kir pang ko pa nam ta ki akan ka tien ka beliau ngin balayo ban pule ko pa to ai kan long ka jingkar khuyengi to abing yam pendon kami ki ka chim ka jongi ka manla ka sngi ko pa ni duai ko pa ni ko pa ni ka perthai ko pa shibon ki jingi le bangi kum ki prasam langi kendo ko pa shibon ki jing pen shoy ki pa pen thami ngi ko pa ni duai ko pa men yo ban bat scam ngi ko pa da ti bedon bo ka jong me ko pa men yo ban bat scam ngi ko pa bat ngin don ka ta ka jing so tho bang yo ban pai ha mi ko pa hablen ki e barok ko pa wat hablen ki kini ki eryong bet kini ki rong pong jang ka perthai ko pa ringin pai bet tang shame ko pa i duai ker pang ru ko pa nam ta ki program ba pair jang de ka sngi ko pa nam ta ka khuboling ba ka ki jing ruai ko pa mi yo sngo ko pa ta ai ka lo ka jing ker khuingi bat kham tam ko pa ka khubor mi yo ling ba shakri jong me ko pa to ban slep me mi I du min sim ba ko jong me ko pa ba ka ek bin yo min sam khmat jong ni ko pa kan wan ling ba jong me ko pa bat kan long ka jing ker khuingi lang iwe ko pa i duai ker pang ru nam ta ki long mi long pa jang ka balang ko pa ki bilong ki nong Christian yengi ko pa ha ki jing duai bat ki ek e barok ko pa i duai ben nang yo ben dang ai ki kamet ka bakoi bikia don kat ki kam ke jong ki ko pa men kur khuye ki ka jing em ka jong ki pa manla ka sni I duai kur pang ko pa ka por badang sa barong yo ban IT ki sangti ke jong me ko pa amen. Kublai shibun kong dregrisha lingkhoi ini peteng shu ka jing shekri jongi hani ka step ni ruai ka jing ruai ka ba san pusan ni ruai lang ka ba yeng ni ruai ka jing ruai ka ba san pusan ni dong amen jisu nganong amen hu jisu la jia kat ba jia la tunju jur usaitan ublei unri yanga jing thmu jonga ba jingkwa hau nga bret sumba knang bangan long jong u bat mo u jonga tung yeng lang ni rai ka jing rai ka pasan pusan Jangan ong amen hu jisu la ka jakat baja la jing tuju usaitan ulei unri yanga jing tu jonga ba jing kwa
jing ya hi ngan i jing per lai ka bleng bat ki ker dom la pi ngan ong amen u jisu abana boy hata ngan smoky anak kirwai anda kita ya kan ngan ong amen u jisu rabor amen kan ong rabor amen susi ladung asyai kan ong ngan ong haon ha uble utin bahayana kuntangan syuang amen laka jaga bajan Te para pengen akan ni step tu ngin lek lang khmat ke jong try ke baning kong ngin lek da ka bang ngongu yu ke de jing duai ngongu tu ngin lek ngin ngongu yu try ke baro ka ba ule ka jing im jong ngin kita yo baro chita yo but ha ni ka sngi ngi yo ban poi ka yeng ka jong u tu ngin duai lang try jisu be ngi wan khmat jong me sai sen pat ngi wan rai ke ni ka jing ngongu ha me try ke baro ka ba mela le bha nam ta ka jing im jong ngi way pi way but kham tam yang ngaru try bi ba yang hang ni ba mela le ki kam phla baro ka jing im try ke baro ngi ngongu ye me try ko do na mata ka jing e ba ka jing bha ka jing sbun ka jong me try ko do ngi long kum ni kum bang ngi long man taru try de ka jing e ba ka jong me try ji jisu ka jing sha jong me halo ka ding phna na mata jong ngi try ko do ai bing in skung thu try bi e ya kata but try bi e ka ni ka por ka balang hi baro ko we ki bi don lang ni ka por baro ngi wan ra ka jing ai ngu sha me try ko do manong try kuble shibo ni ki jing le bha ki jing le sbun jong me try bi e kini baro ngi da pan ba ngi da ai ngu ya me try ka ka teng ka jong jisu amen te kum ba fitip ba ka ni ka singi ka de ka youth sunday te amdei tang hang ni po balang jungi bangi rakhi ka ni ka youth sunday henre ka leng ka ri khasi jaintia bat chagaru po Meghalaya hi bro ka we ka bade ha po ka balang ublei Meghalaya Assam ki rakhi ka ni ka youth sunday tong ya play lang ka jing duai ka ni ka po ban duai ublei bu undon ring kat lang bat ki jing sing samla ba pher ben yo sngo ka ktien ka jong blei ha ka ni ka step but duai ki nong kren but paro ki program ha ka ni ka singi ublei undon ring kat lem bat ki tong ya duai lang try jisu be sai sen pat ngi wan khmat jong me ban kar pat hame tribe ko dor nam ta ki jing sing samla jong ka ri hi baro ko we tribe ko dor ki bara khie ya ka ni ka youth Sunday tribe ko do han ka sngi but trying ngei scam ba ktien jong mi kan yo ban chong tan rai highway pe way para samla tribe kit ya ba ka kam jong mi but ki par samla baro hi tribe ko do ki ba don tribe e ka balang but kum jur ki way bi sngo ya ktien ka jong mi tribe men don ring kat lem but ki tribe ha pren ki jing e but ki jing le kum ki kon samla kin sno ha me traji sub ko do nama de tang ma me but tang ma me bala ban ya rap ki tribe ko do ndre don manu bala ban ya rap tribe ko do kur khu tribe nong kren yaki program baro tribe ko don ngi bo akti badan bor ki jong mi try men penya kan ni kasngi kini baro ngi pa teng Jesus Christ amen te ani step tong ni duai nam ta ki prabang jingi ki bapang gi bestam tila de le si don peng jo pi hang ni ge sing ki don ki bahayeng ki parlok jong pi manu ki badon peng jing stom tong ni kut lang ha ka teng jong jisu nyo ban pen khia ki tong ni ra ki ti jong pi nganget jisu le i ka yakin yi jing ra jo pi ki jo pi nganget da ka jing nget ngin ya duai ni ka step ngin yo bakin yo ka jing khia te ngin duai nam ta ki babon ki don ki perlok jong aro ki bamdei nang ki balang jungi ki oi nga ba beri subha ban kan malam ki jing duai nama ki don ki ba yin jo ki ba pang bistam don ki ba ken do ka accident mana ki ni kita yo ti ki don che Guwahati dang don peng ki jing sumar te kum ki bre ki do jing kirmen ki ong tin rei nginget bangi syakri yo try jisu ba em tang ni duai nam ta jong ki bo ble un yo pen khia ani ka po try jisu be sai sen pan ngi wan lang bani kut lang kar teng ga jong mi try be e ban duai nam ta ki ni ki para bangi jungi bat ki parlok para jo paro ki pang be sistem try be ki le si ki don hospital ni ha yeng la hanon ko jaka be ki don try ki ba khot kar pat ye mi try be namar be la kullar da jing jingam snam jong mi try la pen khia pat yang i wei pe i wei ngi ngai scam try be ka kamba jong mi kan ja try ko do pedeng jongi but ha pedeng gitu baro ki ba khot ka kerteng ga jong mi try be minum e no e ki try ko do lej ban pentingen ni ki ai jing kermen ni ki try ko do badai tang ma mi try be bala ban le ki kamba baro try be pedeng ke jing do jing kermen ma mi try men don ring kat lem try ko do
kini barok ipan teng Jesus Christ. Amen. Para bengi ngin man thaj ban duai nam ta ka jing sing samla jong ka balang ble hang ni anong tmai. Hoi kelayat na kuwi ka por mangirung ila long kinong kit kam jong jing sing samla min chua kata ka por iba Morgan ilong we na ki leader be alam yangi nang tang game but ter hadu mentang I ka jing sing samla jungi ka khlan bahagi ni kisingi don ka youth week ban ngi don shisha kata ka jing rahem ban nga sungu komen banga kwa pelat bangan wan ban join lang bat ki ten rei ka por kam sha enga tinga sungu komen sibun ban I ki pra samla baki ka choir kat ni ki don tipi parangai POE kat ni ki roy ka jing sing samla tong gin duai nam ta jong ki ublei undon rekat un ai ka jing start ki nong yalam un pensle ki da ka do men sim khu ben yo ban kin long shisha ki khun ki jong blei ki long ka jing shine nam ta ki wei pat marah kan ni ki singi ki long ki singi ki ba shisha pitang shu bakla kanu ka kentin ru ki para samla ki bun ki don kata ka jing hut apeng jo ki ongam tre shu bangale je seng utu kreninga kum ta ni te tongin duai bangin don ka men sim ka jing sha ka jing ye ka jing ye teli tingin duai ba ublei un ai ka jing start ka ba ngimnum la sung thu kum ki breu ti tong ye duai lang ni ka pon nam ta ka jing seng samla hang ni anong thma ngi wan sa sien pat tribe kodor ban wan ra ki para samla jungi jong kan ni ka balang hang ni bangi duai ki tribe kodor ba menda a shisha ka jing kur khu blei ka jong mi tribe kodor bakin la shisha tribe ban shakri ye mi tribe ki ben ta paro bala bo ye ki tribe nadu chairman hadu secretary hadu paro ka executive committee jong ki dor ki samla baro ki bawan je seng ki beso bat ka jing ya seng samla bat kum ju ki choir tribe kodor ma me men don rikat lambat ki men tap ki da ka snam jong mi tribe kin like na ki ke baro ki bas ne ko tribe ji sub kodor ni duai tribe e ba ka jing kur blei ka jong me kan nang ye tu tribe kodor bat ma me tribe nang ai ka bor ka jing start haki ba kinang la ban don ka men sim ka jing ye tli ka jing ye i we but tribe kodor ba kin nang rehem tribe kodor ban shakri ye mi tribe ha kanu ka jaka ba ki don ni se ki don ha po ki college ha university ha kino ki jaka ba ki pulela ki trei ru tribe kodor ma me men don ringkat lambat ki tribe kodor kur khu try ye ki dap ki ni barok ni patung Jesus Christ amen te ni apong asung bahan khot ye ka music team kan yo ban ai ye ki jing right team kin yo ban ye right shisen arsen ye ki jing right team tong yo ban yang lang ni ka jan ni ka step kumba ai kadak ban ai men seming ki prasamla ia banduai ke jawai tim sang si sehingga pat baru nak duduk kilong kemi kilong kupa kepada ke boburom ia kita ke bamla ban yang yo si kita jing stop te ngin pembor mah te tong yo berwai ke jawai tim song ni ke janmit kita ke bam yo I ke lirik kadang nanti ke projek tu ngila pebu IP te sabang ngin pek tu ngin wai jam ta ke berum jom trai Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ
God you Jesus Christ Utit maushisha Hikmat syanya hau Ai tilajing Red baroki jikusai Yai neha jing dua Uji suhakali Ya donat jadi Uji suhakali Ya donat kawe Najingat peluk jingin Sukut makin kano Ringat di parang tinggi Baha ugas lo Tua syedi Tua syedi Ilang syuring gila kali Ilang syuring gila kali Lakali kasyat nila idrin Open cream. Open cream kuyay king waso syedi Puji sumisro unok pene Yang bersawang hijau pada Tuhan ketiga jongi. Hamjat sisyo. Amen. Ya buat ya semua kan dastur. Jompi ke perawangi jangan kan berkekawian. Ya berwai uji suhakali. Uji suhakali. Hamjat. Hamjat sisyo. Amen. Uji suhakali sejisi. Biar menyesalan di kepungan Uji suhakali. Uji suhakali Ya menang syedi Uji suhakali Ya menang kawe Lajingat peluk jingin Sukuk makin kano Dan ringat di monok pengki Baha ungas no Tua syedi Tua syedi Te hani stepan nginyo sngo ki jingruai kerpang benginyo sngo na ki rangba jong kabalang bat kumju na ka jingsing samla female voice tinga so baban khot iki we ni we Tikat ba kidang kirang ba kinang wan Pinam kemilanti mengidan sibon gidan tang kendiat nama gidan lagi benta kijing lej sene setai naka benta kani kijing pendep program naka benta kani kijut Sunday katim kembala pulih na basdang ni chairman ba kaong ujisu kisamla hapdeng ki eryong hakajingem kisamla hapdeng ki eryong kajingem di baru ngidon ki eryong kam tampeng ki samla be ki eryong di tangkan ke wingin te uji sudah na galing jonga jongpi nginom shifting kom bangilarwai katu kajirwai team kajirwai ke bangirwai mentah kan ke step kalong kajirwai ke basan spa prapusau kawang aiban penyaklat ngam jisu aiban penwet pat yanga ngate babangai tang yau ngan ba ngobha lading pena ngen persyang banruai kat ke bangila nakaliang jongi kirang ba
shisha ngan bút yang bihang dekat baca ngan bút damon bas ngaupa ban penkelat yang anu Jisu ban penwit pat yang ngati abang idang yau ngan bas ngau palading soitan kapop lagi gersau dong lenti jing yai kadum tliu hajan jong ngaji suhi uyen batu jing nganomnya ban penkelat yang anu Jisu ban penwit pat yang ngati habang idang yau ngan bas ngau palading eryo bajur yang akiwan syo jingar pelung kikerhu hau Jisu baik ngasyusno ngati kini parkindu ban penkelat yang anu Jisu ban penwit pat yang ngati habang idang yau ngan bas ngau palading jenjar saudong kiker bantap lo yang nu try ban penklan dapur Jisu ngatip ngan yojo bat Jisu don rengka ban penkelat yang anu Jisu ban penwit pat yang ngati habang idang yau ngan bas ngau palading ngape syakmat ngai kaburam Jisu baik ngan yashem katma jing yale lawai jiu nom hakma utrai klem jing ren ban penkelat yang anu Jisu ban penwit pat yang ngati habang idang yau ngan bas ngau palading ban penkelat yang anu Jisu. Ni nakaliang juga female voice, I could play Youth Sunday Pibaro, kerteng kebetiang tam jonong pen imsung Jesus Christ, kerteng jong kejing rai kepengin rai kedai, nakejing rai shaman sim keban rius pa sa pukendai, kipop jonga ladu.
ai khublei ki rangba jong balang ki bayo ban ai ki jing rai ki bakar pang jong ki to blain yo ban kar khu fi la long sha ka jing kershan ya ka yangi ki khun samla bat kumjuru umdei tan ki khun samla ki khna ya ki khna Sunday school ki rangba ki la long sha hasanda jungi barobor to blain kar khu ya fi wei bat kumjuru ki ni ki para samla jungi ki blayo ban ai ni jing rai ngai ka la long ka jing kar khu ingi wei bedalang ni ka por to blain nang yo ban nang kar khu shu ipi ha ki benta ka jing em jong pi ti ka por ngin yo ban lum noi ki jing ai ngu ki jong hi bat nga sung bahan khot ye ki ni ki praise and worship team bakin yo ban ai kat tu kat ni ki chorus ba hadin bla de lum ki ni jing ai ngu sung bahan khot ye kong thai ivory khadruit in yo ban pen kan tang ni jing ai ngu yo ban wai jing wang kraw ha ka bor
upiki jintau kebre Yaro ya upiki angel upre Birthday turwai Yaro Yaro ya upiki kesimai itu Yaro ya udunya baba terbu Birthday turwai Yaro Sisi keluarga Yaro Yaro ya upiki jintau kebre Yaro ya upiki angel uble Birthday turwai Yaro Yaro upiki kesimai itu Yaro ya upiki kesimai itu Yaro ya udu ya baba kerbu Birthday turwai Yaro Kau kebun Rau hakabur Rau kaburon Rau jing isne Zim jong kapne Rau hakatma Rau jing pela Rau hasia Zimalor baro Yaro istisen Yaro upiki jintau kebun Yaro ya upiki jintau kebre Yaro ya upiki angel uble Birthday turwai Yaro Yaro ya upiki kesimai iklu Yaro ya udur ya baba kerbu Birthday turwai Yaro Baik istisen Yaro upiki jintau kebun Yaro ya upiki jintau kebre Yaro ya upiki angel uble Birthday turwai Yaro Yaro ya upiki kesinai itu Yaro ya udu ya baba kerbu Birthday turwai Yaro Kau kebun kau keburung Rau hakabur Rau kaburon Rau jing isne Sim jong kapne Rau hakatma Rau jing pela Rau haseyon Zimalor baro Tuyo Yesus nama Roh kejelasan Yesus Kau burung kerteng ujisu Kau burung kerteng Jesu Banangel tu yaro Utrai usin detang mau Burung halo baro Utrai usin detang mau Burung halo baro Baik istisen kau burung kerteng ujisu Kau burung kerteng Jesu Banangel tu yaro Utrai usin detang mau Burung halo baro Baik istisen Utrai usin detang mau Burung halo baro Juga perwai kau kebun kau keburung Rau hakabur Rau kaburon Rau jing isne Sim jong kapne Rau hakatma Rau jing pela Rau haseyon
Keng pendam ke jing duai. Try bo play jungi bahap neng sehisin pat ngi aingo ime hakani ke step ke bakodor ke step kenat bakodor ka bengi yok ban wan lang haka ying ke jong be a try ban yok ban yirwai ban yirok ban pendan burom ye ke kerteng ke bakhoi ye ke jong me ngidap de ke jing sngo bakraw ye me kenat bi haka ban bela pala ingi iwe pi iwe baro kenat bi sehisin pat hakani ke snem kum ki kebalang hi baro ko wei ringkat bat ki khun samla kenat bakodor ban yok ban pendan buram ye ke kerteng ke jong me hakani ke sngi jong ki samla dan ni ke bingi ai kerteng ye ke youth Sunday idap de jing sngo ye me atrai na ka taki khun samla jong ke balang hapo jong ke jing pet ke jing khmi kenat bakodor jong ki khmi ba ki pa kenat be jong ke balang ke jongi nyai ngo ye me atrai na ka bentai ke jing ker khu ke jong me baro bat kham tam kenat be nyai ngo ye me badang bat scam kenat bakodor ki khun samla jong ke balang hadu kani ke khlemat ke bementa nyai ngo ro umjo kenat be na ka bentai ki shakri ke jong me atrai ki belong ki dong sharai kenat be ki bayok kenat bakodor ban ai kenat be ke jing string ba ke jing ketu kan pam na ka benta jongi ki baro kenat be ba hari ke step atrai ngi ai ngo ye me bing yo ban wanra kenat bakodor ling ba ke jing ker khu ba ke jing kerku bagi jing isnai ke jong me atrai ke jing trai ke jing kata ke jong ya atrai ke bing yo ban ai shika kam ke jong me kenrat bakodor gi duai ya ka ba me atrai men don ringkat na ka benta iwe pi iwe baro kenrat be ki parabnge la ke long ki jing ai ka ba he ni ka beret ndai trai kenrat bakodor ngi ai ki baro atrai kenrat be ka donot ke jongi ngi nget atrai kenrat be ba me ben don ringkat men kerku atrai ya ka we ba ka we ka kti ba ka we ka yeng kenrat bakodor ka bel yo ban ai shika pla jong ka jing kan show na ka benta ban yo ban pen bhabat ban kraw ye ka kerteng ka bakhuit ka chong me ngi atrai me ban don ringkat atrai ye ki kiu shet ki kiu tiu ba ka jing trai ka jing ta ka jong ki iwe pi iwe baro kum jo atrai na ka benta ki we pat atrai ki khana ki jong ki sam la ki jong ki bampat don te ki kam ki jam ki jong ki ro atrai ngi duai ka ba me atrai ben ker khu ye ki ba ha ka ni ka snem ka rat ba ko dor ngi i ka rat bi ka jing don kat ka jing le phla ka jong me ba ngi atrai ma me ban don ring kat kan rat bi na ka benta ki nong penyat kan rat bi kan benta ki ni ka jing ai ka jong i atrai ba kan long ka rat ba ko dor ka ba long ka ba pediang hun na khmat jong me ker khu atrai kan rabi kini ke sengi borok ke way ban nginget ba me bandor ringkat ki benta bidang sa jong ni ke jing shakri ke jong ya kani ke step na bai kini barok ni pan de ke bangu bat ke jing ai ngu ha ke kerteng ke jong uji su benang prim jong e amen. Agan ni ke por pot ngila poi ke benta ban yo sngo no i ka ktien ke jong blai ti I don hapedeng jongi ye I pastor Lambert Thaba kani ke sien ke baningkong yang aru bangan itu I pastor ti ngamda itu I ti ngakatrai kan kambha ba ma I in pin itu I le hapedeng jongi ti nakaliang ke jing sing samlang I pediang so bhai pi sha kani ka youth Sunday hang ni pok ka balang jongi nganget paka khubor ka bangin yo sngo ni ka step kan long ka jingker khu ya baro ki badon ha ni ka step but mangi ki para bangit baro tungin pli ki do nut ki jongi ba ka khubor kan ka step kan yo ban shong ha po ka do nut jongi to blain yo ban ker khuต้องอย่าด้วยอับเลยนงบุนงเท้าบลาปันลงบลาปันมันยากบัลังบัดกบามลาปันรอยกัดเนโกกันดาราบายากบามลากรคูรุนักบันตาจงยีเวปุเวบารอมลากรคูยกิคุณสัมลาจงกบัลังอัตรายตรายกันดาราบากันเนกปอร์ชุกรีบัตลดจงเมอดอนหังเนnak banta ka ktin ka jong me ko kandara bha kumta nga duai ka jing isen e ka jong me ko kandara bha long rakat ka ktin ka jong me ka bang yo ban ya puson lang ha ka por ko kandara bha ka long ka jing kar khu nak banta jong i we pu we baro hai ka kerteng ka jong jisu mana duai amen nga ai ngu yau blei balapan la
yangi we kamtam nak benta jonga breu betelot hai ka met betelot hai babun ki benta blei simla ino ulakar khu hadu kane ka benta ngai khu blei ye nongilam jing seng iba ngaru ngampat da kenmau ye te khu blei shibun nak benta jongpi ngai khu blei ye ki rangba ki longkpa ilong kami ai kublei kerpang ki samla ki bala kenmau na ka banta jonga hai kane ka sngi ka bakerpang jong ki samla ngi layo ban wan lang rangkat bad ilok jonga kumjuru i para jonga teng ai kublei na ka banta jong ki ru ha ka kerteng ka bathiang tam ka jong try Jisu haka wei ka por I pastor nong plu ilafun yang nakabenta ka wei ka Sunday na jirang khat ba haka ta ka Sunday ngi don circle haka jaka ka mangatrei hadin nang ta ka ba arsngi bat lai sngi le se phun sa ki samla maong ba lada phin light pastor haka youth Sunday te ngalait bat ngam ngolong syuban kerenga namar bai pastor dang syupun te ngadon kadau ngala kerenga dai haka baar bat ngam don dau syu kumta ngala penku ngu yelde ban don rangkat bat pi hakane kapur te ai khublei kerpang na ka banta kata ngas nguthu ba ki samla ru kidang I janga ki rangba ru kidang I janga te lada kiklet no kamud la kala don kejeng jengai tinga ai khublei japi baro iwe pi iwe baro haka kerteng ka bathiang tam ka jong try Jisu ai khublei kejeng kan mau jong pi banduai na ka menta jongi se nadu ka ba ngila jupoi rangkat bat pi haka ne ka balang phim sim la klet ban kan mau kejeng duai nam ta ka yeng ka sem ka jongi te kane ka de ka sin ka baar yang ban ai ka tin ka jong lei ha kane ka ying mane ka bathamai te ngam sngonong wei shu a jing sha but kham man shua ngila kham ju yo ban wan jing aseng kha hakipor ka bangi dang sa wai sene te ki longpa ki longkmi nadu kito ki por kila kan mau I jangi kila yarap sibun ki jing don kam ki jongi ki jing jia ka yeng ki jongi kila yarap sibun ngal ai khublei sisen ya kata tengam klem dala ban ai khublei shu namar ba hakipor ki ba longkum ka eryong ka barit ha ka jing im ka jongi ki parabange ki rangba ka balang baro ko wei kala long kila long ka jing kerku yangi ki don ki por ki ba ngi kum ka yeng ni syayong jing mut ki don ki jing jia ha ka yeng henrei ngatang shu phun ki rangba ba burom wood ila kloi ban le ya ka badon kam te kala long shibun ke jing kerku yang ngi tengiru ngi kan mau I japi ka balang hi baro ka wei naki dau ke ba ngila ya kendu te to ble un kerku long rangkat naka banta ka balang naka banta jong pi ki samla nam ta jong pi ki hep ki barit ble long rangkat ru naka banta jongi kum ka yeng te hakane ko por nong panslem ngnya phai no naktin ka jong belai sachisin ngan pankan mau ya kaktin ka jong belai ka bala pule hangi ha ka basdang jong ka jinga seng ka chithi shaki Hebrew kala nong ka bakhat ar ka khot ka baning kong bat ka ba ar sachisin ngan pule ngap Hebrew lanong ka bakhat ar khot ka ba ningkong bat ka ba ar ki ba ong kumne naba kumta mangiru habala ker ta wir yangi daulo o ki sakhi katne tongin bread no ya ka jing penwet baro bat ya katai ka pop ka ba shach no hangi bat tongin ya phet da ka jing yai sa sha ya ka jing ya phet thong ya ka ba labu hakmat jongi da ka ba khmi
Syau Jisu unong penlong, unong penjanai ya kejing ngej jongi. Uba namar kata kejing kemen ya kabala bu hakmat jong ula sya ya keding pena uda i ben ya kejing le ran bat ula syong hakakti kamon kakhet ublai. Tu ublai unyo ban kerku te swaban ya jeprang nakaktin ka jong ublai. Ngakwa ban yathu pen itu yalade kendit kan soit namar se don pedang jongi kaba ngidang yelong thamai kita kalong kumne la penhe pensan yanga haga snong ngoko ngai snong nong gendong bat ka balang hang to te hadin lapoi syong khano anong stony te mentangi syong sa anong stony ngina don lai ngut ki khun ar ngut kenthei bat iwei shenrang te kajaka ka ba labu yang abantrei hai ka district ramrai hai ki artli ki circle ta kalong circle molang sti bat ka circle nong kelang ki balang ki barit ki badon se ki balang ki bakam he ki ba long tang hapo lai phau ying ka wei ka balang kita ki de ki balang ki bakam he nei ki babon ki de khat li ki long ying te kumta lada lumlang baro artli ki circle se ikat ka balang hang ne nong thmai kimpat la kot bar artli ki circle te henry ka kam ka jong blei kalanang roi nakapor syakapor te ngai ngu ya blei ki jing don angkat ka jong blei nakabanta jongi te kan mau lem rabangej jing duai nakabanta ki balang ki jongi haki nong kendong blei un kerku long rangkat haki banta ki babun kenang ya keban la ban nang penjaja perang ya kam ka jong blei tingin ya pai no syaka ktin ka jong blei hai kan ya kapor ka team jong kan ka jinga seng ka yut sonde klong ki eryong ha ka jing im jongi ki samla ka jing im jong phi ki samla but ka bantai ka baning kong kalong ya ka ba pedeng ki eryong ki babun ha ka jing im ka jongi tongin pai shau jisu unong thau unong penlong unong penjanai ya ka jing ngej ba ya ka jing im ka jongi para bangej ba I how try Jisu ngi im ha kan ne ka perthai kan ne ka perthai jongi ka bangi ngi im kitab sibun ki jing ngi kendu sibun ki jing ki jing tenju ki bakrau ha ka jing im ka jongi man la ka sengi ngin nam la ban light ni ki jing bat bangin nang ya kendu shu saki wede ki jing ki bangim pat ya kendu ha ka jing im ka jongi ki jing ka bangim pat la ban tip lupa ban yo I Dah ka jing im jongi barabor kan long ka jing im bangin pen kre yala de ban ya kendu ya ki jing bat ban job ya ki jing kata ka dei ka thong ka jongi ha ka ba nging seu thu bangin nam la light na ki jing jenjar ki jing tenju ki babun jat ki wan ha ka jing im ka jongi ki eryong ki babun bat syaka diang bat syaka mon ki wan ka leng shop ka jing im ka jongi ka leng shop ya ka ying ka sem ka jongi ka leng shop ya ka balang ru bat kaba ngimla ban kier nakita ki jing ki bangin senang ya kendu te hapdeng kum kita ki jing ya kendu ke jongi bada pedeng ki jing ya kendu ka bangin saya kendu ngi perkhat yala de ngi perkhat lupa ya ke jing im ke jongi kumno ngila ban im kumno ka jing im jongi hapdeng ke eryong lane kumno ka jing im ke jongi lane kumno ngin le hapdeng ke eryong ba ke bangin ya kendu bat kumno ngin la ban yeng kumno ngin la ban yeng kita ki dei ki ba ngi perkhat ke jing im ke jongi barabor habangi yo I ke jing barabor ngi pai shau Jisu ka lat baro ke ba ngila ban le kalong bangin pai shau Jisu le se ki wei ki lat ki ba ngila ban persang le se kin yarap bat kin namla le se ban yarap sibun Dai ka wei ka bang ngila kalong bangi pai shau Jisu ni shanie
how Jisu utip ya ka jing im ka jongi utip hang nong idon ka jing ka bakum nong ya kendu utip uta udai ubang ngi shanye long Jisu nong pen im jongi ngin ya pai kendiet sikateks balabu lapan syong nong rim ya ka thim Matthias kalenong ka bapra dekot ka ba arpulai ter Jisu hagaling lengkot ngan nong pule lengkot ngan kren sipaing ka ne ka benta kan balaseng nong rim ya ka ne ka thim Jisu halor ka ling ya bakin sa late sheshiliang jong ka ling ha ki artli ki gospel Marcos bat Lucas Jisu uya wer ye kesenran wong ye ki tongin ya late no sheshiliang jong ka ne ka pung dan sheshiliang jong ka ne ka duriau kumta ki lakiu hai ka ling ban le sheshiliang te hapdeng jong ka jing yait lenti ha ka duriau kalawan ka eryong ka bajur ka eryong ka ba kraw ka eryong ka ba syirkai hadu kata-kata layathu ka tin ka jong mulai ba laong ba ka kala tap ru wat ya ka ling ka kala tap ru wat ya ka ling ka ba kikisyong layathu susu ba Jisu udon ha ka ling ba laong ulayo thia Jisu pedeng kata ka eryong ba ulayat thia ha ka ling kisanran jong kila shifting sikadaya namar baka duriau ka kala jan bantap kala yo bantap ya ka ling ka bakikidon hangta hapdeng ka jing shifting ka bakat kum kata hapdeng ka jing du jagermen ka bakat kata kila kan mau ya Jisu don rangkat bat kila let show Jisu kilambau Jisu udang yo thia hangtai kila kerseu pen kendit ya bat habau Jisu laki na ka bathia kisanran kila ong to pen im yangi ngin sayap ko kanrat to pen im yangi ngin sayap hai ka ne ka duriau bat Jisu laong api ki barit ka jingej api ki barit ka jingej kane ka pensyai hangi bah pedeng ka duriau pedeng ka eryong ba pedeng ki jing tenju ka bakat kata Jisu ukren haki ukantu yaki to pen klain ka jingej to pen klain ka jingej pen scam ka jingej ka jingpej lene ban khmi yo Jisu ngatharai kan dei kata ka jingej ka jongi ka jing pen klain ka jingej ka jongi ka jing pen scam bat nang yai pen scam ka jingej ka jongi kata kalong ka bangi pej yo Jisu ngi pej yo Jisu kalong ka jing pen klain lene ka jing klain ka jingej ka jongi hapadeng ka eryong ba phi ki barit ka jingej ka bamut to pen klain nya lede pen scam nya lede what shifting ngadon rangkat bat phi to ngej kata ka dei ka phang lene ka thim jong ka ne ka text ka ba ngilayo ban pensyong nong rim ya ka ne ka thim jongi mantai ka sngi na ka ne ka text ngiyo ka khubor ngidon ka khubor kata ka long ka eryong kawan ban len shop ka jing im ka jongi pedeng ka duriau ka ling ngila ban bu ngila ban mudur baka ling ka ba kisanran ki syong lene ka ling ha ka jing im ka jongi ka dei ka jing im ka jongi ka bangi yaj ka ling ka don ka jing thmu ban lek ka don ka thong ban poi ban pan poi yaki mar ki mata lane yaki breu ki basyong hangta ka don ka lanti bang ka dei ban poi ha ka jaka ka ba dei ban poi te kumta ka jing im ka jongi ka long kum ka ling ka ba yaj bat ngidon ka thong ngidon ka jing theu ngidon ka benta ka ba ngilabu syakmat jongi bangi dei ban kot hangta ngidei ban kot hangta te henry hapedeng jong kata ka jing yaj lenti jong ka jing im ka jongi kidon ka don ka eryong
Kaden kadon ka eryong ha ka jing im ka jongi. Ka eryong jong ka jing im jongi ha ka jing yait lanti I ka jongi. Kijing ha ka jing im ka jongi. Kijing tenju ha ka jing im ka jongi. Kabangi mahat bat kibangin samhat. Lapan srim bat ka eryong. Kaban lan shop lane kaban sa pengam jelop ya kinong syong ling. Kajing im kabangi ngi kendo kajing kabangi kendo kajing im. Kedai ki eryong ki bawan lan shop ha kajing im kajongi. Ngakwa ban wanra kato kane ki daw. Kato kane ki daw. Baka eryong kawan ha kajing im kajongi. Hakano karukom ka eryong ka jia ha kajing im kajongi. Lane kajing jenjar kajing ye kajing ye kendo ki wan jia ha kajing im kajongi. Ngalaban bu hagi lai teli ki banta baka eryong kawan ha kajing im kajongi. Ki lane ngilaban ong hagi lai teli ki lai banta karukom baka wan ha kajing im kajongi. Kabaning kong kajing kabawan kabami nasyabar jong kajing im kajongi kibawan na kamariang kabangim la bantip lupa kijing kibangim kmi lanti baginwan kibangim perkhat lupa ngim la ban perkhat lupa hanrei kiwan kibawan na saudong kibawan na kamariang kajing len shop jong kamariang kata kabaning kong kabaar lese kijing jenjar kibawan hau breu kalong kabau breu hi utau hi ya kijing jenjar ubreu hi utau hi ujit ya ka babakla ha kajing im jong u hadin ka ba ulabakla banjit ya ka bomde banjit kiwan kijing lane kijing kabawan kibami na po ubreu hi langbai kijing bakla ha ka ktin kijing bakla ha kikam kiwan ra kijing ki thau kijing jenjar hanrei ki babon kijing kalong ubreu utau bat ujit hi ya kijing ujit hi ya kijing bat kijing kinang roy kinang thau kinang pur ki penjenjar om tang ya wei tang ya u hi marwei henrei penjenjar ya shibun penjenjar ki bahaya ngasem ki khun samla kan thei bat senrang ki dakata kalanti ke ba ki bakla banjit lane ki jit khnang ya kata ka bomdei ki penjenjar om tang ya lade henrei ki penjenjar ya ka yeng kasem ki kemi ki kpa yakit lang ki jenjar lang namar jong ki khun tekane kadai ka khubor apdeng jong ki samla ngalaban ong ye phi ki samla ka thei bat senrang ka jing im ka jongi ngi don kamban ya prang ngi don ka thong ka jing im ka jongi perkhat ye kane wat nom jit ye kan no ka bomdei wat nom jit ye kan no ka bomdei pilatip lupa pilatip ya ka hajing sisa pilatip ya ka ka ba phidai banjit handai bonsin na pedang jongi ngi jit ya ka bomdei tengah ong ngalaban ong ye phi manta ki para samla ki para ki jonga wat nom jit ya ka badai namarkan penjenjar om tang ya phi handai kan penjenjar ya ki kemi ki pa lada phim sngosen ya lade to sngosen ya ki kemi ki pa lahasor lahakan dongru ngiyo hakine kisngi sibon ki khun samla ki penjenjar ye ki miki kpa kim judon jing sen ye ki kemi ki kpa ki jongi ki la le sitom ki la tre sitom nakabanta bangin san mangi nadu bangi dangrit hanrei ndang ila he ngi penjenjar ye ki ni pen khuslai ye ki ni thau eryong mangi hakaying ni thau eryong mangi haki jing ki sem jongi bat haki jing im ga jongi ki kemi ki kpa ki bapli ki jenjar nakabanta yala ki jong ki khun ngilai shem ngilalap ngi kendo sibun ki long ying ngi kendo hagine ki sngi kumta ka dau ka balai ki jing ki wan na ki wei pat ki breu ki wan kawan na ki wei pat ki breu la ban ong ba ki jing ki wan na ki wei pat ki breu
ki bom ngej ki bom don hakaju ka jingej ladang im ya kendu ladang impat ya kendu hakine ki sngi ki jongi lesekan poi kepor ba ka jing kinwan na ki para breu kin penjenjar yangi ki breu ki bahaka wepat ka jingej kin penjenjar yangi ngin sya sitom ki eryong ba kinwan ki jing tenju ka jing im jongi ngin sya sitom lada kinwan ki jing nakabanta ka jingej lada kinwan ki jing tenju lada wan ki jing pensitom ben yangi tang nakadaw jong ka jingej katangel lese ngala ban ong bagata ka long ka challenge ka bakraw nakabanta jongi bat ka jing job ka bakraw ru kan don hangta ka jing job jong ki bangej kan syong hangta lada kinwan ki jing tenju ka bakum kita ki banwan na syabar jong ka jing im jongi naki para breu naki breu ki bam don hakaju ka jingej hangta kan long ka jing job ka bakraw yangi namar ong ka tin ka jong mlei ki bayai ne hadu ka bakut kita kin like im na sekin wan ka bakum kita ki jing ka jing im ka jongi para bangej ba how try jisu ni pech show jisu ni khme ho jisu ni pen scam ka jing ka jongi ni hau banyai ne ha ka bakut niyo ki saudong sokun jongi ki para marjan jongi ki state ki pamarjan ki lay kendu sibun ki jing ki bakum kita ki jing ye kendu ki jing jia kamar yang kelang shop ki jing kendu ki jing jenjar ba ki jing ye kendu para breu ki jing jenjar ki bangej ki para bangej ki para Kristen ki ladu ye ki jing mane ki ladu ru wat ye ki jing im breu namar ba ki jing ye kan ahad ki jing om nakano lada day lada don bataki wei ru ki daw hanrei ka bangingi pech kalong ka daw ka bakraw kalong naka daw jong ka jingej te kumta naka daw jong ka jingej naka jingej ki jong yaw jisu ki wanra ki jing hangi hanrei ngidon ka jingej ka bakraw ngidon ka thong ngidon ka jingkermen ka bakraw nginsha jenjar nang ne naka khendew hanrei ka jingkermen ka jongi nginyo ka jing suk halandet jong ka ne ka perthai ubleiru unyarap na ka banta jongi bedeng ka jing jenjar ka jing tenju ubleu un kersan bor na ka banta jongi hai ka Old Testament ka kitab ka barim ka babun sin ki breu ki ngej ba ki jing baro ki jing jenjar baro kidai ka ba breu hi u landet yaw blai ka jing landet ka jong breu ka jing landet no ka jong breu yaw blai ki wanra ya ka jing lane ki pop ka bo breu hi ule ki wanra ya ka jing kata ka la ban long ba kadai ka jing tim ka jong blai ya ki to ki breu ki bala landet no blai kata ka long hakipor ki ba mensua ka kitab ka barim hanrei ki jing ki la banwan yau bangej yau ba hok ru ki wan yau ba kumno ru ki jing ki la banwan nginem la ban ong ba hok uba im ban le ka mon ka jong bleu la like no ki jing ha kana ka perthai hanrei baro bangej bat bom ngej ru ki kendu lang ki ju ki jing ye kendu Jeremiah ka lenong ka balai phau de khot ka ba arpulai ki thu yangi kumta ka ong kumne hakmi ka eryong utrai ka jing bitar jong ukeng kalami no ka eryong ka balasar no ka paswut halor ka khli jong ki boman kata ka long ka jing ngej bat ka jing thu ka tin ka jong blai ha ka kitab ka barim ki eryong ka jing jenjar barabor ki long ka bau blai usya ye ki namar ba ki landet yaw blai Henry hakapor jongi mangi manta ngila ban ong ba ngilong ki bangej ngilangej ngilale ya ka mon ka jong blai ki bangej ki balai ya ka mon ka jong blai barabor ki ba hok ki laban ong kumta balai ablai ki wan ji ki jing ka bakat kine kat bangadang syakri ya me kat bangadang mane ya me kat bangadang le ya ka mon ka jong me andai balai kini ki jing jenjar ki wan ka jing im jonga balai ka jing jenjar ka len shop ka jing im jonga balai ka jing jenjar ka len shop ka ying jonga balai ka jing ka wan len shop ka balang balai bakine ki je
Kita kilong ki jingkeli ki jongi, ki jingkeli jong ki babon. Hanrei langbau Jesu hi, uya thu lupa, bak pinsa ye kendu ye ki jinge. Pinsa ye kendu ki jinge, balada ki jinge ki wan, wat nom sngau pela. Lada wan ki jing tenju ke bak katno ru. Kamtam, lada ki wan ki jinge. Kibana ka dau jong ka jinge, to pi wat nom sngau lengo. Piwat nam sngau kendit, namar kene ubangej baro udai bansya, ubangej baro udai bansya, ubade udai banyai lengba, hai kajing im ngejongki bat ngingej skem ngitip ba, tang kita ki bayai ne, hai kajing ki babun kajing tenju ki babun, uta ula ban light im, uta ula ban light im, kajing hai kajing im kejongi, kajing hai kajing im kejongi kila ban long kajing pang kajing sitom. Jing tenju ki babun rekom ke jing pang jing sitom kabangi la ban ya kendu ki jing ke bakum kita ki baladu jing pelai ke jing penduk jing kermen ni ke jing im ke jongi nang ta ke jing duk jing kerdu ke jing kutlat ki jing duk jing kermen ke jing im ke jongi ki samla ki babun kam tam hanung kendong ya kendu sibun lengba ke jing duk jing kerdu kim don galat lada Kidon kejing yui, kidon kejing temu, kejing im kejongki bakan yat syafrang, kejing im kejongki, lah kalong kejing pule lane haka kam kejam, handai kalat kampeli nak banta jongki, kakang kalat, kia kendu kejing nang ta kejing kibawalan shop hangi, kejing im kejongi, kejing im jongi, ying kasem kejongi, kalaban long kejing pat kejing pra jong kalong ying long sem. Kajing pat kajing pra jong kajing im breu kajing jongi ladai kajing kasem lane kajing dei jongi kum kisamla kabaong katin pareng broken of relationship kataru kalaban long kajing kabakrau ya kisamla kadon kajing dei badeng kisamla kaladon kajing dei samla handai kadon kajing kita kila ban long ki dau ki barit andai bonsin ki thau ki penroi ki pen sneu ye ka jing im broken of relationship kita ki dai ka wei na ki dau jong ki samla ki jing jong ki samla hai ki ne ki sngi la ka long ka dau ka barit andai bon ki sha lan shop bat ka jing im jong ki ka kutno bat ka pen sneu ye shibun haga jing im gejongki ngido jing kermen ni artatin haga jing im gejongi kata kalong ka jing im gejongi kabaman la kasngi hapedeng kita ka jing im kabangi ya kendo kan mau ya kan ublai jongi ubangi ngesekri ulong rengkat lembat ngi Blay jongi udorang kan lembat ngi uai bor na kabanta jongi kito kiba kan mau ban pai shau kiba kan mau ban pai shau kiba wat ya khamat ka jong uai bor yangi kaktin ka jong blay bunsin ka ai ka jing kermen yangi kata kalong bangin yai ne hau ngin scam ka jinge hau kathim ka baar ki bangin sa yo banyai ne hau barabor ngim ju khamlap hagaktin ka jong blay ba blay la ne Jesu uban kular yangi ban penduno ye kijing sendon lada phingej hanga ngan penduno ye kijing ngan wengno sendon ye ke eryong dai bun sin ka bau Jesu la ne gaktin jong blay ka ai kijing kermen yangi kalong ngan don rengkat bat phi yang scam pedeng ke jinjar ke bapi ya kendo ngan long rengkat bat pi nganom ino kun sweat ya pi nganom ino ya pi marway namar kaktin ke jong blay ke ya thu kum ne Isaya lanong ke ba arpusan dekot ke basau ko ong namar melong ke kut bas scam yau baduk ke kut bas scam yau bakerdu hai ke jing shipa jong u ke jakari nai ke eryong ublay jongi ulong ka kut baskem yau baduk ka kut ka baskem yau baduk jengkermen ka kut ka baskem yau basem jing jenjar ulong ka jakari
hapdeng ke eryong ba kata kalong kaktin kajong ublay kabaay jing kermen ya ka jing im kajongi samla ba para ki jonga hautrai Jesu lane ki long kemi ki long kpai ki long ying ki bai kandu ki jing jenjar ki jing pat jing pra jong ki jing jing kisem ki jing jenjar jong ki kemi ki pa yala ki jong ki khun kamtam ye phi ki samla ngadakan tu je phi ki samla ha kane kapor mangi bat ma phi ki samla ha ka jing yai lanti jongi pidon ke jing mut ban yai cheprang pidon jing mut ban yai cheprang hanrei hapdeng jong ke jing yai lanti jong phi lane la ka ying ka semru kumju hapdeng ke jing yai lanti ke jongi ki wan kawan ke eryong ban khanglat ka pendu jingkermen ka khanglat yiki jing thmu ka jongi ka pendu jingkermen yiki jing thmu ka jongi pe chau Jesu ka ne ka long ka thim jong ka ne ka yut sonde ha ka ne ka snem pe chau Jesu para bangi ba e hautrai Jesu kata khabangi pe hau Jesu ngi pe ke jinget ke khmat ki bakan jaman sem jongi hau Jesu ka ai ka jing slur yangi ka encourage yangi hagaktin pareng go ongkum ne habangi pej jo Jesu ka ai ka jing slur encouragement not to give up ka ai ka jing slur yangi bangin nom pen kut no ya ka jing thmu ka jongi bangin nom pen kut no ya ka lenti jongi bangi yat na ka banta ka jing bha nakabanta ka jing sakri ka jong yo blairu ka ai ka jing slur kat bangin dang pej show Jesu ka ai ka jing kermen bat ka ai ka jing slur bangin nang beteng ka jing yat lenti ka jongi ngin beteng ya ka jing thmu ka jongi nakabanta ka babha namar ba baro nangingi don ka jing thmu ka babha nakabanta ka jing im ka jongi nakabanta ka jing sakri ka jongi yo blai ngidon ka jing thmu ka babha ladawan ka jing khanglat pej show Jesu kan ai ka jing slur ya phi bannom sange no lane bannom phai se ka dieng se ka mon bangin nam jen thut bat bangin nam hap bangin nam ur hap deng ka eryong ba u Jesu ulong u ankor hap deng ka eryong ba u Jesu ulong ka ankor ulong u ankor hap deng ka eryong ba u Jesu ulong u ankor hakaman sem ka bakhi khuslai hakaman sem makhi jingmut ulong ka jing scam ka jing pan scam pej show Jesu kata kalong ka jing thmu jongi bat ka jingmut hang ne kalong bangin nom mare kulmar apadeng ka eryong ba apadeng ka jing jenjar apadeng ka jing kutlat apadeng ka jing khanglat bat ka jing ka dum ka jing imu jongi bangin nom mare kulmar sene bat satai yo bangi urni hap pej show Jesu hakaktin snong jongi ki ong ya kita ki ba mare kulmar ki ong no ladai la shuno ladai kabamut bala shuno lempat kat baji kat balong hap kat bahap ya kendu kat bayi kendu im na yap klenda pej shu namar ba ki jing don ki ba haba ki ya kendu ki jing ki ong la thau yang aban ya kendu la thau yang i ban ya kendu la thau ya ka jing ka sem jong i bangan ya kendu ya kan de jing la thau ka jing im jonga bangan ya kendu ya ka jing kumta ai kan je kat bakalong ai i kan je kat balong ha ka jing im jonga namar la thau ndai em brabangi ngim dei ban no la dei kumta namar ba shano kan yalam handai pej show Jesu te habangi pej show Jesu ka penlong yang iken bangin nom no ladai kumta bangin nom hap bangin nom ur bangin nom melempat ya lade handai jai da kata kalanti ka ba jai pai show Jesu ngin yo ka jing job namar bah ka jing im ka jongi barabor ngitip ka jing job barabor ka don halandet jong ka eryong ba ka jing job barabor ka don halandet jong ka eryong ba lada don eryong kumnong ila bantip bangila job kata kalong kawei lada don eryong hagajing im gajongi kumnong itip bangila job
lane kumno ngis ngeu thu bangilong kinong job rai hapdeng ki eryong ba ka ba lan syoba ka jing menjongi jisu yalam yingi syaka jing job jisu yalam yingi udon rangkat bat ngi yalam yingi syah ka jing job nagaju ka gospel jong Mattheus ka lanong ka bakhat saw saka weipan ka jing yai lenti ka jong gisenran saka weipat ka eryong ki yakendu hakalanong ka ba khat saw Jisu lakan tu ya kisenran bakin nang lej syakmat bakin kiu syakaling bakin yaj syakmat Jisu pat udang lej halaka jong ka banta hadin balai yaj kato ka nepor kelawan ke eryong ba lawan ke eryong ba kalalan shop ya galing kisenran kila shifting hang taru kila shifting apdeng kata ke eryong ba kat ba kidang shifting kat ba kidang yo i ya ka jing yap ka apa khamat jongki Petrus ulai yo i syakmat jongki hapdeng jong kaduriau ulai yo i ba udon we breu hasla ula shifting sahagat ta ka we pat ga banta breu ayu tei uyang hasla lese kalong karengai lese ulong urengai ubayang akhmat namar bang kumno breu unyang halor jong kasla hadin katokan ne por ulas ngeu thu ba ulai itu ulas ngeu thu ba udai Jisu balayeng akhmat jongki hasla jong ka bat Petrus laong ai kan rat lada dei mame ko Jisu to hukum yang bangan yai halor kan ne kaduriau bangan poi syame Jisu ong wat shifting to yai kumta Petrus upe syau Jisu uyat yo i sipor yo i ya ka eryong yo i ka jingting upe syau Jisu bad uyat Henry kumubreu haba ula perkhat kendiat upen lek ki khmat jong syaka duriau kabala khi phalo kalawan ka jingting kendiat ula pen lek jingmut no syaka jing ula pen lek jingmut no syaka problems ka bau ya kendu bat kat bau dang pen lek jingmut tang kendiat ulas dang ban ngam hakata ka por ba ulas dang ban ngam ula kan mau ula khot karpan yo Jisu ai kan rat to pen im yang to irap yang hang neru Jisu la ong biang ame ubarit ke jingit dan nakine bor argi banta kalanong ka prabat kalanong ka basaw Jisu kren ka ju ka phang kata ka baydai bat ka jingit api ki barit ka jingit hangne ho Petrus marwe ong ame ubarit ka jingit balai me shifting to wat shifting ngalong rangkat bat me ngalong rangkat bat phi to wat shifting kanne kalong ka jingpen kan mau nakabanta jongi ki para bangi ba e jau trai Jisu samla ki ba e ki jong trai ladangi la ya kendu ye ki jinge ladab hidon ladangi don padeng ki jinge pai show Jisu wat nom bread no ilade sya ki jinge ladangi la don padeng ki jinge wat nom bread no ilade sya ki jinge handai pai show Jisu bun nangi bun naki para samla ki jongi bun naki bangej ki para bangej kinang jot namar hakajaka bakin pai show Jisu ki pai she ki jing ki bread ya la ka jong ka jing im ki bread ya la ka met ki bread nadong syadong sya ka jing hakajaka bakin pai show Jisu hakajaka bakin khot garpat show Jisu ki bread panban ya la de sya ka jing bat nakaban jot sya ka ban nang kham jot Jisu kanang syaka bas sneu syaka kham sneu Jisu kanang yalam yaki te para bangi ba e jau trai kan mau ya kan ne pai show Jisu wat nom bread yala de ladang ila ya kendu ki jing lada pidang don pedeng ki jing hadu kini ki por wat nom bread kan mau ya kan ne wat nom bread yala de syaka jing wat nom penjot Jisu yala ka jong ka jing im hanrei pai show Jisu dai tang kita ken kibala ban lai im kabangi kren syaka jing pen im kabobom jukut utrai unyirap na kabanta jongi utrai unang kerku na kabanta ka jing im ka jongi no ai bor na kabanta jing im ka jongi bangin ang laban yai syafrang ngila ban yaine hau Jisu ngila ban pai shu hakipor baro kat ka ba nginang im kane ka theo
ngilang katheu kata ka jinget ke jongi pedeng ke eryong ba kumno ngila ban yeng kumno ngila ban job pedeng ke eryong ba tang da ka bang nget hau jisu pai ki khmat ke jongi hau jisu pen scam ke jinget hau jisu long ba ki jingduai ke jongi long ba ki jingduai ke jongi pedem dem hau jisu unyirap na ka benta jongi haka jinga seng ka ba ar ngin sayo ke sepang ke jingai ne Andai kini kendiat ngala shim namar ba kadon ke jingedai ke bajan ban pecho jisu ban yai ne hangta haka ban penkut ngan penkan mau na aktin ke jong lei kam ke apostol kala nong ke ba ar phonyo saka wei pat ke jing ya kendu ke eryong haka duriau upol uyat lengba ke duriau ban lek sharom uya kendu ya ke jing ke eryong kalan shop ke jing im haki hakata ka ling bat ki breu ki la jenjar hakata ka ling kinong penyai ling ki la jenjar ki la shifting namar bakat ba kidang persang ban yada kat ba kidang persang ban yarap yala de kat ba kidang persang ban lek daki lat ki babun jaj ban yarap yala de ban pensting ya ka ling hanrai kanang lan shop But kilo is tangga jingyap hi, satangga jingyap hi haka ling ke baki kisong. Kila persang ban penhierno ye kitiar, ye kimar ki jingkit, ban pensting ye ka ling ru enam mentoy. Laki wat kilat keno ka lat ke ba kila ban le katkum ka badai ban le haka ling handai kam mirap. Kidon ki sipai, kidon kinong penyat kila persang ban petno, ban pelaj im yala de, ban ino no Yau pol bat ye kiwe ki badon hangta kila persang ban le da kita kilat ban su ino no ban pet no upol u kan tu uong ha kita ki rangba ha ki sipai uong kumne lada ma phi phin leit no sngap ha lada ma phi phin leit no to wat nom perkhat ba phi ru phin lai im lada phi phin leit no nang ne lada phi phin pet no nang ne ken mau ba ma phi ru phin nom lai im te kum ta wat nom What nom shifting? Namar udon u angel. Ngayo iyo angel udon rangkat. But ngangej scam. Bau belai udon rangkat. Ublay udon rangkat kumta. What shifting to sngeu sngany what nom shifting. What nom kenria. What nom no yap yalade. Pen scam. Yala de hangne ublay ubangangangej udon rangkat bat ni hangne namaru ong susu ba ngangej scam baka wei kaman simru nangi kanum jakno ka wei ru kaman sim na pedang jongi kanum jakno kata kalong bangin ngin scam ka jingej nginum yap ngin poi Syakaban im, bat susu ong. What way usnyu, what way unyu kli, unum hap le no klem ka jing tip ka jong blay. Tekum ta what nom shifting, ngej shania how try, ngej shania page show try. Bat utray unlong rakat, bat kumta kila ko ngu yakaktin ka jong pol kila ngej bat kila ine hagata kaling oj hakabakut lese kila bandu no yakaling namar ka eryong ka bajur hanrei dagata hi ka jingai ne jongki anom don om simla don weiru lane ka weiru ka mansim ka balayap no hagata ka durio baro kila lajim kata kolong kila snap kila ngej jika ketin ke jong pol ubalakan tu bau try ublay udon rangkat lembat ngi try udon lembat ki te kumju ngej scam uneu ju ublay ubau pol ngej udon rangkat lembat ngi udon rangkat lembat phi ki samla yaj be yaj seprang ka jing thumu ka jong phi ka thong ka jong phi ki jing kutlat ki jing khanglat ki la banwan ki jing ka jing ka sem jong phi ki kemi ki paru
Kibalai kendu utrai unlong rangkat. Wat nom ki kuslai ong Jisu. Wat nom ki kuslai nakadot nut jong pi baro. To ngej hublay, to ngej hangaru. Kata kalong kajing kot kajong Jisu. Wat nom ki kuslai, apdeng ke eryong ba. Wat nom ki kuslai, wat nom ki kore kajing im kajing mut. Wat nom pen kelumar jing mut. Namar ba ladangi kelumar kajing mut. Ngila ban lempat yalade kat kabas poi. Henry dakabangi pai ki kemat kajongi. Kan yalam yangi sekalanti kabadai ban yai. Nang ta cucu Jisu ong. Wan hanga. Pi ki bathat ki bakhie ka jengkit. Ngan penjem ya pi. Kita ki dai ki jengkerku ke jong trai. Ki jengkerku ke jong ki jengkular ke jong Jisu. Bat kumju Jisu ong. Nganom ino kun swet ya pi. Ngan nyai long rengkat bat pi. Haduk ke bakut. Haduk bawai jong kan ya ka pertai. Jisu bangingit. Jisu bangingi cekri, ubala syak sitom yalade sisin, ubala syak sitom yalade sisin. Bakat kene kejing syak kejong Jisu, se kelong kejing syak ke bakor ditam, na kejing syak jenjar baro. Jisu ula syak, ha kejing mudoi ki babunjat, kejing mudoi ki bakrau, ki kes ki bakrau, kat hadu ban syak ban sak nar panayu. Kejing syak kejong Jisu. Kejing mudoi ke bomdai. Hajing isya kadai kejing mudoi ke bomdai. Ngila ban ong kejing mudoi ke balam ler. Handai Jisu syak wat kataru. Layu i bakadai ke balam ler. Handai usyak. Usyak ban syak sitom nak banta jongi. Ula syak sitom. Bat kaktin kejong blai ka itu. Bau Jisu mau nong pen im jongi ula syak. Ula syak kumju kumangi syak. Bat kamtam lese. Kejing syak kejong Jisu kinlong ki bakrau kata-kata banyak kebangingi ya kendu. Ki kes ke bau Jisu ya kendu kalong. Ka kes persyak ya kejing im bat kejing syakri kejong u. Kejing im bat kejing syakri kejong u. Ya ka bau dai ban syakri. La ka bor sensyar. La ka sorkar kam simla syem kano ka dau. Ban pengat yu hadu ban sak nar phana ban ai ka capital punishment ka bakat kata hanrei nakadaw jong ka jing pen bor jong ki paj ba jiu wat ka bor sarkar ka sya kata ka por kalong nakabanta ban pendep ya ka plan ka jong belai Jisu kenrat jong i ula sya katne bat dakane ka jing job ka jong u ai hangiru para bangi ba i jau trai Jisu yang scam pai show Jisu kijing ki bangin saya kendu lese kinlong ki bakam krau lada kijing kinwan na syabar lagi ada kijing kinwan na ka liang jong ka borsen syar hakapor ka jong Jisu kijing kamdai na ka borsen syar nrei ka dai na ki para breu ki para jiu ka jing sya nrei hakapor jongi lese hadin jongi ru lada ki wan kijing ki ba mi kamtam na ka borsen syar na ka liang jong ka jing sen syar kata lese ke jing ke bakrau kabangin saya kendu neng giduai yo blai unlong rangkat bat ngi pai se ubarabor blai unlong rangkat na kabanta ke jing mujongi bat ya ka balang Kristan baro ka we tingi shani au ngi scam au ni pai se ubarabor ki ne baro kalong na kabanta ka buram ka jong blai na kabanta ka buram ka jong Jisu Kristus bala sya ya halor ka ding phana manta halakar taru amen to blai un kerku amen. Ngai nguyu blai sai sien pat haniga step ha ka bang layo sngo ye ka khubo na ka tien ka jong u hoi ka jing embryo ni bon ki eryong mo ka jing em jongi ti ke kum ki bange tungin pai su Jisu de tang mo u bala ban yarap ingi ti tungi ye ngan wai ma sam ba Jisu ho de ye wai ko de khat ka ni kom ba ka du Duryong kan kie eryong rabo ki eryong ki unde slepe sui peneng dalile kan untunsa kaleli kan pasdele ngam tieng jingkru chong duryong ngam shakti kamil nasya jingman sao kan nawan Jisu tia halo ni jona ye yang ngam ni wai ka san pra wai ka khat ka ningkom
Pat ka du ba ni ta su ha pa ni pastor in charge ni yo ai chu Meladan ringkat bat ngi hagen ke jie sang try. Nado ke basdang ke jing ruai. Bar ke jing ruai ke beper ke banyos ngau. Kam tam ke kubor ke medio ban kran hapadeng jongi hagen ke stem. Try rap ngin mi ke jing ke bakantang ke jim go try. Gen mi nang ne shikmat hapadeng ke eryong jong ke jing em baro. Gen kmi shemu Jesu unang pelong ban penjanai ya ke jing jongi. Bangen yo ke jing job ha ke jing em go try. Tokar ku yu shekli jame wan rai ke ko kubor ke ke stem yo ubari ke jing ke sam baro ke wei unang la ban shekli kamba ya ke kerteng ke jame Jesu ha ke jaka ke kabu dai ban pet ban trei ke kam ke jame try ke por bangin mi no na ke jing ke bakantang ke jame try to dan rangkat ke jing sang ke badang sa ke ke si ngela IT hame to ai ba ke jing e ke jong Jesu Kristus try ke jing i pa ke jong blake pan bom jikot Kajingas lock ke jepentengan jepen syaj bor ke jemen sembakon. Token elai way play ke long lam rengkat bat ngi ke ni ke step. Balok ke ni ke kubor ke binyos ngau. Long lam rengkat bat kiru khot ke jome. Ke badam ke bakot ke pat ke teng ke jemu Jesu. Ke badan ke ni ke reaching bat ke leng ke perthai. Na domentasher ke bom jikon. Amen. Amen.